Kaseng United Democratic Party nongpo circle. Menen kasingi kala pelong ya ka General Council lapo nongpo. Haka bakal yo penyekan shibun kikam. Mat ko wini kikam kalong halor ka report ka balawan ra do MLA jo kan nongpo oba Meral Bonds im. Ora pesngau sya ka General Council ya ka jing trekam ba ya ka report trekam ka jong u kum MLA jo kan ka than. Haka juga pon na kaleng juga seng kala penaba kala jit du yu ba bala jit rani ubalang sitting MDC. Menang biang sasisian kembu kotong juga seng. Haka election juga kasil automatic council ka banlong house number 11. Kapten ke benukong ng Syab hari ni ka Janmit ke pemerintah nagaliang ka nongpo sempil kumjuru mga andra sempili ku presiden hidap daga jigi dokumen hari ni ka Janmit ngilayo banya ngidam sidepsian ni ka General Council jungi te hadin bangi asyong ka General Council jungi ni la sim ya jigi menjur ngi la rai hang ni la pha ya ka kerteng jong ibalajit rani ibalong sting MDC barakeju kopor ni terwa biang ya ka kerteng jungi syaki baik jungi kinong kersian jungi ba sasisin unlong biang kandidat jungi te dagawai kesur dagawai kedur nilai sim ya karai ba barok kila ya menjurlang dagawai rakti ba inlong biang kandidat jungi te nakaliang jonga ngamdon ni benong hanrei kai ga ba ngasngo ban kia hang ni benong ba ngak pen I ba daga jing menjur daga jing rakti jeng ba jeng be pedui da ka ba ki rakti lesbon to kene ko por ngi penpau ko jing so komen kum ka parti berokowai ke parti UDP hapo jong ka nongpo circle akaba mentaka sri delegasi ke bangi yo ban penlong ya ka General Council jong ka parti bad ki briu jong ki noilam parti na ki primary unit na ki sub circle ke repair hapo jong ka nongpo konsensi yo ban ya kendulang mentaka sri akaba ka agenda akaba layo ban pendep mentaka sri kalong kawai gede kejing pensau na kaliang UMLA halor ki rukom trekam ka bamai latre apo kane ka senam ka banungkong ka balayo ban tre kum UMLA ban ai kejing kheng ban ai kejing pentip sya ki paranong kersan ki badan apo jong ka konstituensi bro kawai badi penpau jing dokumen ban kaliang ki baik-ba nong kersan khamtam ki nonglam juga parti ki penpau ya jing dokumen ka ba ki layo sngau ya gai ka ban kaliang UMLA ula persang ban tre bat kabaar nanta nakaliang ka General Council nta kasi kila rekomend biang ya ka kerteng ke jonga kum sitting MDC na ka bentaban yakun ya kane ka election MDC kaman sawan awat ada ngim patip ya ka tarik lane ka por ka parti kana ndrei kum ka parti hi ka ba kongsan kalong bangin nang penkre na ka benta kane ka election ka ban sawan bat nakaliang jonga ngapen pau ko jing songu ngapen pau ko jing songkumen ba ka parti kala ai biang hangai kene ka jing shania ya ka bangan ya kun biang kene ka election MDC ka bansawan oi hagi ni ki sansnem ki bladep kum we na ki MDC jong kene ka dong ka thang ni la persang ban tre la ka dei ha ka mat ka be dei bat ka district council bat kum juru hagi be dei bat ka dong ka thang ki ban wanra ai ka roi ka par ni la persang ya ka ege ka ba nang penbah ya ka konstituensi hi bro kowe ama kata nakaliang kejunga kan kepor nga penpau kejing songu ya ki nong kersan baro ki ban ai biang ni kejing kersan kan ti menta ba keju kepor na kaliang kejunga nga wer nga khot ya ki perlok nong kersan ki jungi ki bala judon rangkat lembat ni hapo ka parti bat kumju ru ya ki wei pat ki perlok ru ki bom syam ladon ka parti ru nga smo ban wer ban khot bakin sobha ban ailem ya kejing ya Trilang kejungki na kabenta kene election MDC kaban sawan bat ilaya keren ru hakaban ya khun ya kene election kamdei da kabangin su kentho ya no andai ngin ya khun halor ki nongrim ki ba ka parti UDP kala trei haba kapor ka badang don hapo ka isi bat kumjuru kum MDC ya ki mat ki bangala persang ban penurlong khamtam hakabede bat riti kudustur ka khendau ka siap jong kene ka dong bakat hain ki jongi ni dokumen bakato gatne ki jing angnut jong ki paitba jong kadong kathai undi tang jong kadong po konstituensi ande jong kadong ribhoi ki jongi hi ki don ki bangyala ban penurlong
kidon ru ki bang yedang ap barang sateng bat ni kermen ba ka jing ailat biang jong ki pai ba ngin la ban pen urlong ya kini ki jing angnut nakaliang jong ki pai ba bat ni kermen scam ba kum ki pai ba jong nongpo constituency ngin nang ban perkhat bah nang ne sakhmat naga benta bangin yakhun ya kene election MDC khamtam naga benta ki pai ba nong pasan ki jongi ki belai jong kat lem bat ni bakin ya shalem bakin ya scam ban ya don apo jong parti bat na ki bok ki ruyang ru ya baro ki para nong tre nadu presiden secretary MLA jongi ki nong kersan nadu ki sub circle ki primary unit ki jongi bangin nang sedang bantre no nadu kane kapor bat na kalian jongi kum ke parti ru napo ka circle ngin nang yai nang syakmat nagawai ke primary unit sedui pat kita gede ki benta ki bangi layok ban ya keren lagi ni kisi